I Meirat Tymmen ba kyrteng kum i Kong Diona Don Malai na ka shnong Lumpata Umkon, Raid Nongtluh, Ri Bhoi District, i la dap pura sha ka 100 snem ka rta jong i. Bad kum ka dak sah kynmaw ha ka jingrakhe ïa katei ka jingdap ba 100 snem pura, ka kur Malai khamtam eh ki khun ki ksiew jong itei i Meirat ki la pynlong ïa ka jingrakhe kyrpang da ka jingsam khusnam sha ki khun samla na ka kur Malai kiba la pyndep ïa ki jingpule ba kham shajrong, kata kynthup ïa ki ksiew bad ki khnai. I Meirat Diona Dion Malai la kha ïa i katkum ki bui jingthoh ba la kynshew bha, kata ka tarik sngi kha ka long ha ka 16 tarik Naitung 1922, bad ha ka 16 tarik Naitung 2022 i la kynjoh pura sha ka 100 snem ka rta. Bad ïa katei ka jingrakhe sngi kha ba 100 snem la pynlong ha ka ïing sah jong i kaba don ha ka shnong Lumpata Umkon, Ri Bhoi District. Lah ban kdew ba i Meirat Diona Dion Malai na ka kpoh jong i, i la kha haduh 12 ngut ki khun bad saw ngut ki la khlad noh, bad i la roi parum pareh haduh ki ksiew bad ki miaw kumba 229 ngut. Ha katei ka sngi rakhe ïa katei ka jingdap ba 100 snem pura jong i Meirat Diona Don Malai, la wan ban sakhi lang da u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, ha ka jingïadon lang ryngkat i Father Glorious Imlieh, Parish Priest ka Lum Sinai Parish Umden. Bad na ka liang u MLA kum ka dak ka jingkitbok kitrwiang ïa i Meiieit, u la noh synñiang da ka song pisa. Ki don pat kiba U Blei u la kyrkhu ban im da ki phew snem. Bad mynta ka sngi ngi sakhi ïa ka jingdap 100 snem ka jong i Meiieit ka Ñiop Diona Dion Malai, iba la dap pura 100 snem ha kane ka sngi. Kine ki jingkyrkhu ki jong U Blei. Ka jingïaid lynti ka jong ka Ñiop dei ruh kaba suk, mynne ngi la ïohsngew ïa katu ka history kaba la pule. Ki jingeh kiba bun, kumno ban pynheh pynsan ïa ki khun ki ksiew, kam long kaba suk. Ban ai ki jingnang ki jingstad, ki jingpule, don na pdeng jong phi kiba U Blei u la kyrkhu lyngba ki syngkai ki jong ki, kiba la don ha lade ki jong ki kam ki jam. Ka lah ban dei ha ki kam office ba phi trei, ki lah ban dei ka kam rep kam riang kaba ngi ïatrei, ka lah ban dei ha kiwei kiwei ki department kiba ngi trei bad kumta ter ter. Ne kumba lah ban sngewthuh, U Blei u la kyrkhu ïa ka longïing ka jong phi. Hadien ba i Mei i la dap 15 snem ka rta, i la leit ban shong shnong ha Nongrim Umshaki. Bad dei ha katei ka jaka ba i Mei i la ïa poi kha bad i pa i jong ngi i late Baji Syngkli, iba na ka shnong Byrheh Umlakha. Kata ka dei ha ka snem 1938. Ha u snem 1941, ki la ïoh ïa i khun banyngkong jong ki. Kumta, ha katei ka shnong Nongrim Umshaki, ki la ïoh san ngut ki khun, kita ki long ka Klis Malai, Plit Malai, une u la khlad noh, ka Narit Malai, i madeng jong ngi i Hedis Malai, iba la khlad noh, Welis Malai, bad nangtei ki la mih ban leit shong shnong ha ka Mawlong Pamshymteh, bad hangtei ka la ïoh sa kawei ka khun kynthei, ka Bernadette Malai. Nangtei pat ki la phet shnong bad ha ka snem 1958, ki wan ban shong shnong ha kawei ka jaka kaba don hapdeng jong ki artylli ki shnong, kita ki long ka shnong Umkon bad ka shnong Sohkhar.